Haleluya. Kili ban tabi ki kijing ka po ban yaro you try kim tiwi ka tengo chong u. Hallelujah. Oh, good try. You want to try ka tengo chong me. You want to kim tiwi na me good try. Ngalong ching tha ba tamai. Ngalong ching tha ba tamai. On sure ha ka ching ben re. Hanging I am the ching I am. Donut ba ta ba pashle. Ching im rula na yai te. Hanging I am the ching. Ngalong ching tha ba tamai. Ngalong ching tha ba tamai. I'm sure ha ka ching ben re. Hanging I am the ching I am. Donut ba ta ba pashle. Ching im rula na yai te. Hanging I am the ching. Para orang tunya luar bagan yaro. Bagan yaro. You try. Bagan yaro. You try. Bagan yaro. Kingam la jomu. Oh. Ching men bam la ban batai. Ching lai lui hat ka men sen. Hanging I am the ching I am. Ngalong ching thao ba tamai. Ngalong ching thao ba tamai. I'm sure ha ka ching ben re. Hanging I am the ching I am. Donut ba ta ba pashle. Ching im rula na yai te. Hanging I am. Hallelujah. Bagan yaro, you try. Bagan yaro, you try. Bagan yaro, kingam telajong. Hallelujah. Ching men bam la ban batai. Ching lai lui hat ka men sen. Hanging I am the ching I am. I am a new creation. I am a new creation. No more in condemnation. Here in the grace of God I stand. My heart is overflowing. My love just keeps on growing. Here in the grace, and I will praise you, Lord. And I will praise you, Lord. Yes, I will praise you, Lord. And I will sing the more that you have done. Hallelujah. A joy that knows the limit, a lightness in my spirit. Here in the grace of God. Sa sisin niya ruan, nalong ching thao
jump show try. Oh, hallelujah, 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 hallelujah. Gia roy ka jong mi ko try. Ni ban crow ya mi ablay. Oh, mi so command ban ko try. Kana ma gilong ka jing thong mi ma thamai ha mi ablay. Mi ji ding ni ki judge ben re ablay. Mi ji ding mi gilong ki jong mi ko try. Nanda ka jing chin ka jong mi ko try. Nginam dan hang ni ban ya roy ka jong mi ko try. Papa e ka dong jing ka dong jing sngomo e mi ablay. Ya ka e ka ma mi mana le ko try ka jing ko try. Mi ji ding mi ma nginang long ki nong pop ko try. Men ma nginang long ki nong shun ki jong mi ko try. Mi ji ding mi nginang ki khun ki jong mi. Mi ji ding ko try ba me ben ka tang ni ablay. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Oh, sisang isu kemen nama mengilong ki kun ki jong ublay. Amen. Nanga su kemen nama mengalong ki kun ki jong ublay. Sisang Tian jong ublay kau malang ublay kan cil ni ingin dan ki skor ki bakulut. Habang iyo singau ki gospel nginum lam ngin pedang. Nginan ke donor ke ba Hinang i ai nu ublay nama ublay ba cil yang apa dia pi. Syak cing pan yang nak kata kadau. Ngidon ke donor ke ba jam. Ngidon ki skor ki bela pli habang iyo singau ki gospel jong ka cing i. Ni habat pedang ya ka amen. Hagan ni ka septo hagan ka zapai sim. Tungi le ban lek men yin wa gan ki juan. We've been chosen. Mejid yang i. Nekichat ben ri ko try. Mejid yang i men yin long ki jong me. Hallelujah. Oh mejid yang i. Nekichat ben real. Mejid yang i. Balong jong me. Mejid yang i. Berkitang syakacah.
try but you same kisem. Amen. Hallelujah. Ublay bela chin yang abadia pi. Mengilong ki kun ki jongu. Oh kalong sisaka kakabu ka bakraw. Kakabu ka bakraw. Hallelujah. Gidap sisara jis ngongo. Kare jis ngongo yo blay. Try la mem chiri shanungin dan ba shanungin poya blay. Hine ka dono jige ka jis ngongo eme ko try. Mame jie digi ko try. But hang ni ko try ni na ka ching ai ka chong ni. Hang ni ngi yang ko try but pen crow ye me ko try unong penem. Ba unong sius pa ujong ye ko try. Hang ni ngi yang man money ye me ko try. Hallelujah. Ngi nyai ruai ko try. Ye ka ching ba ka chong me ye ka ching yai ni ka chong me ko try. Oh, nginam sangi ko try. Banye cringe pangi kampala ki chong me ablay. Hallelujah. Melangu bay, melangu jo menen matabach ki bom chukot ko try. Melangu bom chure mu bom chukela. Oh, shisha ko try. Habangi khot me phai lagi skor chingi ko try. Shalamayande Tugin pecha po Ngin pecha ki haji show Tuhay na ka po Mangilay ban mani yo Long ubaday Nangis ka mangiwi Pibe ngimad Ya ka ching baha ka chong lay Ngimad Ya ka ching long yang Ya ka ching shimet But shimet na ka po Tungilay ban yaro Ban kroy Ban ka chong Long try me long ubaday But bam chukala Juren umau siang Jesus Try to play Nashanya amen Ngayay kot Malaki ko ngayay kot
Melong mau siang haki porcing merah yang haba ngaha leng ba eryong jing jong me long angkor jinkerman jonga a long tang hame try the shisha malong mau siang jongi but I try to craning again the step kalbangin sngap ika ktiin ko chame melong no yarap yangi melong me ka angkor ika jing im go jing habang ya lengba ki sao habang ya lengba ki jing at pelong go try kublai shibon go try ba mi melong ublai bat ukupa jing bap neng try ni sngap ika ktin go chome ke jing pen kre ga long go jonga ubriu re try ngasu IT le di ha ga jing yalam ga jong man sema khu chome try to kren yangi ni shashkor ya ka ktin go chome
haga keteng chi sing tuai. Amen. Amen. Hagni kapor nga dani kaban ai khublei yakinong penya juga palang ya apostol ipastor Dani ibla yangai gani kalat ya kaban ya sam ya ketin ke jong oplei hapeng jongi hagni kapor jong gani ga step kumno pi long hagni ga step hallelujah pia shat pia khlan pha amen ngala bani i gi kti ke jong pi amen hallelujah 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 udan uai ubriu utoris ubayai ubahab banyai lengba jong kawai ka khlau ba lausan kata ka khlau ka bamjuk hamdon kot kibriu ka banyai nang ta bar hachwa ba un rung kata ka khlau ba klausan idon ibai isnong ibarit hakata hachwa ba kandon hachwa jong kata ka khlau bar hawa uyai lengba jong kata ka snong bat la rung kata ka khlau ba klausan bat habau layat katu kan ni kilometer ulai shem ya kawai ka briu ka temen bat ulas ngau lengo hadu kata namar ba udang mudur bat mudur haladie ba don shu manu kiban ya lane kiban shong kiban sa lane watang ban ya lanti na kanaga lauba na makalong ka lauba ka bar ben hadu kata bara ba uyi ka temen ukli ong kumairan pikir tengi kata teman gaong ngakerteng ga jing shisha tibale bapiwan ban shong seni seklau ba klausan hapdeng jong ga jing reben jong ga klau bat umdan manu ba shong haka itai teman iong namang alathat ban shong hasnong hatau namar kamdon shu kajing shisha kakubor gang bangkwa banya sam hapadeng jonga ba jong pi hagani ka por jong ni ka step kalong kajing shisha kumnu ngen le hakabaye dei batka kajing shisha bat kumnu ngen le hakabaye dei batka ngi im hagis ngi kiba kajing shisha kalalong kabak hamnyar kabak kibriu ken keren hagi nigi sngi nama bun ki na bun ki daw ki ba penlong ba kibriu kim shlan bat kim nut shu ban keren ya ke jing shisha bat ngi i kumba ka jing bom shisha kala yang rasong hagi nigi sngi habangi keren haka imlang salang wala dang ngi tip ya kanu ke jingja lani ke nu ke bomdai ngim shlan bat ngim nut ban keren ya ke jing shisha haka imlang wat haka imlang ka salang ke jongi ngim shlan ban keren ya ke jing shisha habangi don ha ki jakatroy ki walking place ke jongi ki jakatroy ke jongi ngim shlan ban yeng haka jing shisha nama da bun ki pressure ki badon hakata ke jakatroy ke jakta ke jongi kabaka ba penlong ingi bangin sngaulong awkward lade bangin sngaul le ran ban keren ye ke jing shisha nama kata bun sin ngimnut ban keren ye ke jing shisha lani ban yeng ha ke jing shisha lani ban le ye ke jing shisha ha ke jakatroy ke jakta ke jongi bat om tangkum ta kilong kisngi haka baka jing shisha wat habangi don shiyeng shisamru teng ki kimi ki pa kim not ya ka ban keren ya ka jing shisha kum baka long hapadeng ki kon ki kti nama kita ki situations ki ba pair ki ba don haka yeng ka sam ka jongki teng ki hab ban balance ya ka situation but ngimla ban ong black is black and white is white teng ngipen kala bagadon ka grayish portion hang ni ba hang tai hapdeng jong ka jing shisha namar wala ki yeng ki sem ka jingi ha ka jingi dai ba ki kun ki kti ka jingi habang keren ya ka jing shisha kum bakalong ni haban na penwan dur ba hajai nama ka konsep ka jingmut ka jing perkhan
bakata ke jinglong jagi khon ki kti ha ki ni sngi kala pher bak labak bat namar bak jing telep jang ni ke jing bom shisha bak jing kala ha ki ai ka pen kelong ka pen long wat ya hayeng hasem bangin kren ni ke jing shisha ngi hap ban de puson ngi hap ban da ring sai ba jai ban poi chakata ka bangi mut ban kren bat kham tam kilong ki sngi hakaba bo nangi ngi compromise haka ege bakan jaman sim bangim la ban yeng haka jing shisha bangim la ban kren ya ka jing shisha jong ka ktien ga jong blai kum bakalong haka ni sngi hendrai ngi menjur ngi khublai kti lani ngi balance katu kat ni kenang bakan piang yangi ha kata ka jing ya lenti ga jongi hendrai kum ki khun ga jong blai ngong ublai ulong badu don rengkat bangi amen amen ngalap nyo sngo amen barhabangi ya jaga jing shisha jong ka ktien ga jong blai ublai ong ngadon rengkat bat pi ulau mau siang wadaki po jong ga jing unra engi habangi hab unlong ka angkor ya ga ban betin ya ga ban yalam ya ga jing im ga jongi bun sin ngi haban len bat ngimnut ban keren ya ga jing shisha namar yo syai marwai ki babun ki bangai nganges kem ki bodan hang ni kis nguthu habanga keren ya ga ni benta habangi dan ki chakatroi ga jongi habangi dan ki business habangi dan haki no gino habangi dan haki school haki college ki jongi haki colleges ki jongi teng ngilong marwai nama bangi yang haga jing shisha bangi im haga jing shisha bangi keren ya jing shisha ngajung kan mau ya kaba i wei ni perlok i jongai el dalana isi ong long marwai habangi mi khublai kti bat kaba ka perthai gale wa habangi don ki chakatrai ngilong marwai hnrei hapadeng jong kata ublai ong ngadon kat pat pi hallelujah teng nuot ban kore ni ke jing shisha namaga security namaga security ke jongi teng nuot ban kore ni ke jing shisha lani ni perkhat ya kata ke jing yo nong lani ke jing kwan mentoy ke jing yo nong shimet ke jongi ban yong ha ke jing shisha ke de ban long kunta nyem dei ban le shu ikini ke business namar baka government kalakhang nyem dei ban le shu ya katu ngam dei ban le kum tu henrei namar ka kata ke jing kwa jungi ban yo jing men toy shimet lani ya ka bangen yo ya ka approval lani ka support nagi babun ki badan saudong yangi ngiju ya compromise no bat kita ki bat kan ni kalong ki ba ublai ubu hak do junga ban keren yang ni ke kubur bat haba ublai ubu ke do junga ukuran dengkong yang bat ngakala ke bumbuat akhmat jung try bar ngong try yarap yang aku mangajuyeng ngan yeng bangan umpai dien bat ngan yeng ke jing shisha jong ke tingga jome ngan le ke jing shisha jong ke tingga jome bat ngan keren ke jing shisha jong ke tingga jome bat ke jing shisha ke bangi haban le bat ke bangi dai ban le compare ke kata ke consequences lani ke jingmi nang ta ke bangi hab ban sya hallelujah don pun ki banget ki badon hang ni ki bamat si bun ki jing habangi ya ke jing shisha jo ke tien ke jong play ngaru ngakan mau itu ki sngi habangi dang ya ki dang shit hem dang ye ju try i keren ke jing shisha jo ke tien ke jong play i mat si bun ke jing si bun ke jing sya keren wat ki paralog wat haki bahayeng basem ndai jisu ngong ngadon rengkat bat pi ngalong mau siang jong pi ngalong gasti ke bas kem ke jong pi habang yang ha ke jing shisha ka ktien ke jong blai bat habang ikuran ye ke jing shisha jong ka ktien ke jong blai ka jeng mi nang ta kalong om bangin shu ngau tenat ben om bangin shu em ke jing em ani ngalak keren ke jing shisha jong ktien jong blai ani bar khot kilai so tenat yang em ni hapan mat ya bun ke jing habang ikran ni ke jing shisha habang ya ke jing shisha bar habang le ya ke jing shisha
ngi haban ya bun ki jing ngi haban ya bun ki jing tenju ngi haban ya bun ki eryong ngi haban ya bun ki jing ya ki balong kata ka ding ga ba shirkai ga ba ngi ya andai syak ngan yathui pi bahadin jong kita ki egi jing ya lenti ga jongi ngi mi pat kum ki nong job hallelujah habaki briu habaki briu lani ki paramarjan ki marpa ga jongi lani ga snong ga thau lani ki ba ye ki ba thon ga jongi ki ba lani wat ki ba hieng ga jing ki ba keren ben ngi lani ki ba keren ba pe ngi da kom wei pat ka khmat habangi ya ga jing shisha ga ktin ga jong blai ha ka ba khadu kin yo i ya ga burom ga jong try ga jing ga jingi pat kin haban pe yangi kum uta model lani nuksa ubai nut ban yang ha ga jing shisha jong ka ktin ga jong blai bat ngangai scam bangin long pat ke jing ker kui ki babun na kata ke jing yang scam jongi ha ke jing shisha amen pia menjur na am ngai kata hallelujah kabalang Grace Covenant Church kalas dang hapdeng jong ke jing syakran ben hapdeng jong ke jing syak pet ben ke bang ngiken mau ha kitu gisngi ndai pet ya ke e ka bakalong menta hatu kam dei baka ketiga jong try ka yalam yangi hadu kam dei baka ketiga jong try ka yalam yangi bat ni ai ka burom sha utrai ba utrai yo ka burom sha la hi hallelujah hallelujah nama kata kum ki khun ka jong try ngakwa aban pen slori ngi bangin kren ni ka jing shisha ngani ai ka jing sha no matter what the consequences we have to face compare ki kita ki jing yai lenti la ni kita ki jing ki bang hapan ni kendo ngin yang nam ta ka jing shisha jong ka kitinga jong blai bat kloi ha ka ni ka por ngakwa i ka ban pe ya lightly ki nuksa na ka kitien ka jong blai lightly ki nuksa na ka kitien ka jong blai ki bru ki bru ka jong blai ki ba yang ha ka jing shisha jong ka kitien ka jong blai bat ka ka jing mi nadin jong ka ta ka jing ya jong ki jigi jing keren ka jong ki ba ka jing le jong ki ya ka jing shisha jong ka kitien ka jong blai abang ipet ya ka jing im ka jong Daniel hadien bala ring marawi ki jiu sha Babylon la jit katu kat ni ki samla jiu bakin don ha kata ka thop ka ba usim ukwa ya ka ban bu ya kita ki samla ki ba habriu ki samla ki ba start ki samla ki ba bit ba ki ba biang ha ki ka ba usim ukwa bat u Daniel ulalong uwei na pedeng jong kita u Daniel ulalong uwei na pedeng jong kita bala syak jiet na pedeng ki jiu ha ka ri Babylon u Daniel u kloi ya ka ban yang na ka ban taban keren bat ban le ya ka jing shisha na pedeng jong kita ki ar paungut kita ki link score la ni kita ki ministers ki bos iem ula jiet ban pej ha kata ka ri ka jong bat na pedeng jong kita ki ar paungut ula jiet sa laingut pat ki rangba ki ban long kham halo di kita ki ar paungut bat u Daniel ula long uwei na pedeng jong kita ki laingut ki ban pej ya ka kam ka jam ha ka snat ka jong iem Babylon pat kalami ka jing bisni hapadeng jong kini ki ministers le ki link score le ki menteri ki mangingi ong kalami ka jing bisni ya Daniel bat kilawat kanu galat ya kaban keren ya kaban keren persya ya ka jing trekam ke jong Daniel henrikim simlalam batang ka wai kalat kalong bangin ong yus ba usiem un penmi ya ka hukum babaro kibriu jong kari kenum duai hau no bleu jong ki laj tang ha usiem iken haki laipos ngi bat kila le usiem ba kila ra ya kata ka buj juga buj pon ka jong ki bat kata ka jing mot ka chi ka long ban yo ya ka ban target you Daniel mau Daniel udah ubriu bariu blai u Daniel udah usamla uba riu blai uba yat bej uba le bej uba keren bej ya kejing shisha uba le bej ya kejing shisha uba i ya ublai bagi kita bisni hadu kata-kata kile kumnu kila le us iem bat us iem lapen mi ya kata
ka ya kata ka hukum kumba pila ya ka ban puli ya kata kena bangin pej yo ka bam ya ka por ngin pej ngin puli ngin pej tangkat tu kan ni benta ka bangi don kam ba kata pila ban syam na ka kitab jung Daniel habo sim la penmi ya kata ka hukum Daniel ulai ya kata ka hukum ka ba sim la penmi Daniel habo ulai ya kata ka hukum sim la khuslai sim la ngausi sim la kyo sim la ong haladi to tanam talai posngi nganam duai hadin kata pat ngan saduai ha ka kerteng jong bleu jonga hakini gilai posngi ngan duai no ha ngan duai no ka kerteng jong news em ban mani tang news em ban duai ha ka kerteng jong em sim le kum ta ka tien ka jong bleu ka ong bau Daniel ulalej shalaying bat kum ba ujule hata ka kamera ka jong ujupli ya kata ka jingkhang yet ka jong ka bapai sa Jerusalem bat ujule man la ka sngi ban dem ban duai laisien shi sngi men step men sngi bat janmit bat ulale kumju hadien balami kata ka hukum Daniel ka jinget ka jong Daniel sim lala ban penki bat ya ka jingko ngu ka jong u ya ublai sim lala ban penki wat hadien bala penmi kata ka hukum ba dai shu ban duai haginu ginu play light tang house em Daniel wale kum ta bat kini ki briu kini ki menteri kini ki ling skor kila lej ya ka ban I report shows em kus em mela penmi kini hukum ridon tang we ujiu uba nut uba shlan ban le persya ya kata ka hukum ka jome but uniu jiu dem ban mani ha ublei jong laisien chisngi but us emulakli manu uta bat kila yatu Daniel ka donut jong siem ka hangta kala sutu ba kani ka ege jingle jong kini ki menteri ka ba penlong yang ban penmi kene hukum kam dai ka ege handai ka dai tang nama bagi syuni Daniel but us nama bau i yu Daniel los ngausi jur hadu kata-kata bat kalau penlong itu bahab ban penmi hab ban penmi ya ka order ban bread ya Daniel hapadeng haka krem jo gising ka ketin jung mulai ka ong ni ba what hapadeng jung kita ki ba Daniel hab ban yai dan ti ga jinga jingu kolong ba khlanya ublai badong atrai ngajiet ban pen sngau bahaya me ngajiet ban le ya ga jing shisha ban duai hame haki wei pat ki blai compare lang haban le skrem jong ki sing compare lang na ki sing ki tha bat ki pen yap ki pen luet ye ki shiing ge jong compare henga jiet ban yeng haka jing shisha ban shakriya me pat hapadeng jong kata ka bau Daniel ula shim ye kata ka senjam ban le ye kata ka jing shisha ban duai ha ublei jong ka ktien jong le ka ong ba ublei ulaya dayu bat ublay ula pendan buram ya kata ka jing yai ne scam ka jing haleluya ublay ulaya dayu na kita kising kiba la tangan ba kita kising kiba runar kiba dang ta krem bat ublay ula pendan buram ya kata ka jing yai ne ka jing dak ba upha ai ki angel ban set ya ka sentur jong kising bat ngin pulih ka ne ka por naka kitab Daniel kelenong ban riu ga khot ba arfusan hadu apufra dangi puli naka kitin ga jong blai hangtung in syam kum ka kitin jong blai ka ong kum ni bat hadin ba usim ulalej haka step ka babun hadin balada bread yu Daniel hakram ju gising usim ulalej haka step ka babun da kata ka jing sngosi namar uklem bam klem di baro shimet ka jing sngosi nam tau Daniel ulalej ba ula perta hangta hakmot jong kata kram ulong ko Daniel hatu ublay uba meshakri ublay wa em ulala na em banya daye me naka sentur jong kising pat Daniel ulong hoj kus em kan ra jonga ublay ubang shakri ublay wa em ulapha ya ki angel ya ka banya daye nga naka sentur jong ni kising pada dia kata lah saya nak Daniel na kata ka krem jo gising
bat usiem ula penmi ya ka order ba ka tin jung blai ka ong kum ni onda kum ta u Darius im ula tho syakita ki briu syaki jaj ben riu bat ki ktien baro ki ba don haka hima haka ri ga jung ki ba shong haka khandau baro tu ka jingsuk ka nang roi hapi ngan bu ya ka hukum baha ka jingsan syar ka hima jonga baro ki briu kan kinyu bat kan syapting hakmat ublei jong Daniel haleluya haleluya habang yang haka jing sisya jong ka ktin ka jong blei ni hapan ya ni ho lembah ki jing tenju ni hapan ya lembah ki jing e kemba Daniel uyan hendrai ka bakut kalong ublei uyo e ka burom Pasini ni usia ubam tip ban bam ubam itu ya ublei jong Daniel uang kumno uangan bu ya ka hukum bahaga jingsan syar ke hima jonga baro kin kenyu bat kin syaptieng hakmat ublei jong Daniel namar ma ulong ublei ba em haleluya usiem ubam tip ya ublei ba em uhaban acknowledge uhaban pen benar ba uni ublei jong Daniel umlong kum ki wei pat ki blei ki bangingi syakri hakari ga jongi rei uni ublei ba Daniel usakri ulong ublei ba em bat uba ne jiunom bat ya kahima jong u kamut ya kahima ga jong ublei onom penjot no bat ba ga jing sensyar jong u kanong bat kan ne hadu kabakut hi ula pelan bat ula penem upen long ya kita kla haleluya uhaban acknowledge unius im ubam tip ya ublei wa imuong ublei jong Daniel ula pelan ublei jong Daniel ula penem ublei jong Daniel ula penlong ya kita kla ba di jing pela habneng ba de khendau ubala penem ya Daniel nagabor jong kising kumta uniu Daniel ula man baha ga jing sensyar jong Darius bada ga jing sensyar userius unong Persia amen haleluya ngilai i ga nuksa jong ni uwei usamla jiu ubajiet ban syakri ubajiet ban yeng ubajiet ban kren ubajiet ban le ya ga jing sisya wada pedeng jogi babun ki jing berngem berset wada pedeng jong kata ka bangila ban ong his life is at stake ka jing im jong u ga long hakal kalong ka bam tikana lada ule kumta rei ula jiet ya ga ban syakri ublei baban le ya ka jing sisya laban don haku makata kapur hakari Babylon ki wei pat ki jiu ki bala syareng merau ha nama ka jing syapti ga jing im ga jongki laban don mangas ngutu badon bun ki bala kenyo ban mani baros kata ki mani license ngila ni arsin sing ki duai hoblei ndai nama ka jing syapti ga jing im kim nut bat kim slan shu ban le kumta ndai Daniel lajit ban le ya kata ken kabaan ngin pej pat yo wei pat usamla ba kata kalong u Joseph ngila ban syam ga ni naga kitab Genesis kalanong nadu ka balai pinyo syadu kalanong ba saupu ar ka kren ya ka syapang ga jing im ga jong Joseph Uni Joseph ulong usamla uba iye ju try usamla uba ya ikalanti ga jong try wat nadu kapur ga udang don khat nyau snem hakaba uhaban up yaki langbrod jong ukpau jong ulong usamla lut uba iye ju try baka keting jong belai ka ong ba ukpa jong Jacob uda iye kerpang yu na kita ki men jong baro bat kan ni kala penlong bagi men ken isi yu bat kam tam habau ya thu iki syapang ka jing pho sniu kumno ba ka song ka ba ga jong gini ki men ka dem ha ka song ka ba ga jong bat kumno ba ka sngi ubnai ba ki klur ki dem hakmat jong ka balong ka sngi ka balong ukpa ubnai balong ka keme ki klur ka balong ki men ka jong ki dem hakmat jong Bat habakila yo iya gani ga jing long ga jong Joseph u Joseph u yatu ulong so simple u pos new damien men step don ka ga ban long complex ga jing mu khat jong u ga ba un tharai da kum wei pan yatu ga jing pos new kum ba ka long hau pa yatu ga jing pos new kum ba ka long ha ki men
Regi himman jung gila bu shun yu. Baka ketin ke jong blai kenam bang Muslim. Ka ketin ke jong blai ka ong gila di yau Joseph syakari Egypt. Hau tau nong Ishmael. Nrei hapdeng jong kata ke jing yai lenti ke bau Joseph ulalong kum umrau hangta hari Egypt. Ulalong faithful, ulalong yai ne, ulah yang scam haga jing shisha ban syakri yau blai jong ulah maintain ya ke integrity ke jong bat ulah syania hau blai wat hapdeng jong kata ke jing ya lenti ke jong bat hapdeng jong kita ki jing ki bau Joseph ulah mat hakata ke jing sya ring hakata ke jing sya ding merau ke jong habau don ru hangta hari Egypt ka ketien ke jong blai ke ong baka keti ke jong blai kala don ring kat bau Joseph. Haleluya. Ulah long mau siang ulah long ke kut ke bas camp ulah long ke angkor haga jing em ke jong Joseph. Amen. Ko ki kun ke jong try ngakwa e gaban ai men sem nang kong yang yala die bat ingi iwei pi wei tungin jiet ban kren ya ke jing shisha tungin jiet ban le ya ke jing shisha bat kam tam haga bang ya hab ban kongu ya ke ketien ke jong blai nganget badan buon na pedeng jungi habang ni kongu ya ka ketien jong blai ba ngile ya ka ketien ka jong blai bat ni pen sungu bahayo blai kat kum ka ketien ka jong blai ni haban mat ya jing andai ha pedeng jong kita ublai undon kat bat ngi bat ublai undon ban kerku pat yangi. Haleluya. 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 Joseph habala de marayo bat wadon hakayeng Potifar hang tu Joseph sim laong menta baros kata nga syakri u blai jonga nga ie jo blai jonga hanrei menta nga yo penban ya uniu so mensyua nga long kun ba ie tam jong kupa ba kupau ie janga ba nga don hing pa jonga ba nga le ki ba ipa jonga isngau ba ba nga da snau tanat hanrei menta nga don haga de jinglong mara sim laong ba menta ngan im no ke jing im ga balong pathar ngan im no ke jing im ga ba ngan le mon ya la di rei la jiet ya ga ban im ya ke jing open sung bhai u blai ko ki samla compare ke ta ke jing ya lanti ga ba pipi ya ba pi yang ke jing shisha pile ke jing sha jong ke tien ke jong blai what snow no man sim ha ba ki jing ki wan yang scam ba du try Nut ban long kum Daniel, nut ban long kum Joseph, bat ngan ongi pi baka jing emu jong pi, ka lawe ke jong pi, bat ka jing emu jong pi kan long ka jing kerku, yaki babun ken. Joseph habu don haga yung Potifar, lo syakri bahayo Potifar, bat lo syakri da ka do nut baro, bat da ka jing don ka jong Joseph haga yung Potifar, nama wa usyap ting yu blai, ka ketien jong blai ka ong, ba u blai ula kerku kerhai ya ka yung jong Potifar. Haleluya. Ngakwa ban ong ipi kum ni. Ngakwa ban ong i kum ni. Da ke jingdon ko jongi. Hang do kan ko jaka ba ublay bu yangi. Laka long haki school, laka long haki colleges, laka long haki jaka troy ko jongi. Laka long haki business ke bang ingi troy. Ba habang yang bat ban le ya ga jing shisha. Ka favor ko jong try ko don bat ngi. Badda ke jing don ke jing yang tuon kerku no om tang yangi ngin long ke jing kerku i babun. Haleluya. Ngin long ke jing kerku i babun. Ngin pet yang tu ha ke jing tu khana chpang Joseph ba kalapoi kapor ha ka ba kan ni ka tengah jong Potifar kala i bahai u Joseph ba kala mot ya ka ban le jubor u handre u Joseph om don ba i manu u kan rat jong u Potifar yo i handre u ong kumno ka ketini jong blai ba pila ban syam na Genesis life khandai wong kumno nga la ban le ya gani ka basang hakmat jong ukan rat jonga kumno nga la ru ban le pop ya u blai jonga. Haleluya. Ko ki khon ke jong try ngila ban don haki chaka ki ba don ke jing pen shoy ya ke jing im go jingi bat haki ta ke chaka ke bang ngi don laban nam dan bayo iyangi kikimi kikpa kim laban iyangi kalok kam laban iyangi ulok laban iyangi
ki parlok kim la banyak iangi ndai tungin don ya kata ka do nut ka be shep ting ya ublay kum ba u Joseph udon bat u yeng ha ga jing shisha ba kata ka long ba ngan shakri ublay ngan shep ting ya ublay bat ngan pen sngo ba ya ublay bat ha pedeng jong kata ka jing yeng jong ka jing shisha ula sya bread bola sya tep bendi ha pedeng jong kata ka jing sya parep ha ka tengah jong Potifar la tep yu ha ka yeng bendi nrei hangta ha yeng bendi ru ula em ya ka jing em ga ba pen sngo ba yu try amen haleluya barulah syam ya kata ka jing sngo syam sngo ba ha kita kinong up bendi nama ba kata ka jing em jong Joseph kalong ka jing em ga ba pen sngo ba yu blay ba ka ktin ka jong blay ko ong ba Joseph ula long uta ba pet yu ba i halo jong kita kinong sya set bendi baro bat ki kam ki ketiga jong ki bat ublay ula ayu u ka jing job ha ki e ba ule hang ta hiyeng bendi bat nang tan hiyeng bendi hadien bau tu nong rak khuri uba u Joseph ula patai ke jing phot siu chpang jong u ula poi sha ke ying sim bau la ya thu yau sim chpang u Joseph bau la ban patai ke jing phot sniu ko jong sim u Joseph ule kum no haba ule ya ka ban ya kendu yau sim ban patai ke jing phot sniu ko jong sim u ong kum no la shim ya ke kredit lane kata ke jingla lane kata ka nam haladehi sim la ong yus em ko sim pipo sneu kum no to bataya nga kumbang alaba tai ga to ga jing po sneu go jong tu nong ra pu ba unong ra khuri ngan batai kum ju ya kata ke jing po sneu go jong pi ngala em kam long kum ta u Joseph ula penrit ya le dia khmat jong blay badu ong kum ni ong kum no ong kum ni ong ngam dei manga atrai ngam dei manga kus im nrei ublei jonga un ayos im paru ya kata ke jubab jong ke jing posniu ke jong me ke ba me posniu bat un ay kata ke jubab jong ke jing suk baik kata ke jubab ke bedai biang kum ba me la posniu haningi iba u Joseph u ay ke burom sha ublei kenamban penlengkot ya kata ka ban penlengkot ya kata ka jing suk hana lai kalong gum ni bah pedeng jong kita ke jing yai lenti ke jong Joseph hadien bo la batai kata ke jing pos ni bola ai ke buram sha ublei usim paru ula bu ya u ban long utau nong sensyar ha kata ka ribab ha kata ka ri ke jong u baro ka wei baka ketien jong ublei ka ong gum no baka ketien ke jong ublei ka ong ba ublei ula bu ya u ba unlong uta uban pej ban i kum u prime minister ban pej ban i ya ki tiar ki syang ya ki jingmi jong kata ka ri baro khnang ba kata ka ri kan laj na kata ka nam sniu ka ban sawan ngato hang ni ngong lengba jong kita ke jing tenju u Joseph shem lakenno lane shem la tlot no ya kata ka jinget ke jong u lani sim la bitar ya ublai hadien baula hab kita ke jing tenju hadien baula hab kata ke jing long marau bat kham tam hadien baula sya set bendi sim la ong ablai ngala syakri me penban ngayo penban ya kan ni ka bainong sim la ong kumta wada pedeng ke jing sok kliang jong kita ki kicat ke jong u hakabala te dagi ginjri haying bendi sim la bitar ya ublai handai ula syania ublai bat ka bakut kelalong ba ulala ya ka ban pen im ya ka ying ka sem ka jong u ya ka ying ka sem ka jong u hi bar away bat ya kata bat ya kita giri gi babun na kata ka nem sniu ka bacha ha kata ka ri Egypt hallelujah kuki kuon ka jong play ngakwa ban ai man se me pi nadu ki samla hadu ki long kmi ki long pa ngi wei pi wei ya tak lenti ke jong blai ye jo blai pen sngo bahai blai bat blai un ker khui pi bat om tang kata rei pin long ka jingker khu gom ba Joseph la long ka jingker khu ya ka yeng ka sem ka jong ka yeng ka sem ka jong kam sim la yap ha kata ka nam sni ko bla ja ha
Henry ga don ukau kerhai hari Egypt balala ban besar ki balala ban pen ki bad iki babun ki jat ban riu om tang hang ta hari Egypt ki babun ki jat ban riu ni ki ki jaka lala ban pen ngan ong ipi ngin long ki cingker kui ki babun habang ya ha ga jing sisa juga ketin ga jong blai amen phimla ban yo menta Henry pin sai habang ya hakan tiga jong try ngin pej pasak we ga nuksa naga ketin ga jong blai bad kani ka ba lai ka nuksa ka long ka benta ka ba bat yang kat bangadang puli ya ka ketien ka jong blai bat dai kani ka benta ka ba lai ka bangini kren shpang unu priyo ka ba penlong yang ba ublei u a ya kani ka kubur bat ngasdang ya ka ban tho haginut ka jong ya kani ka kubur ka ba ublei u ai shanga hagawe ka step ka dang puli ka ketien ka jong blai bat kata ka long ka ba lai ngin ya pej ya ka wei ka nuksa jong wei brio bat utau long ujisu ho jisu long khun jong blai rei haba wan chakan ka perthai ulong kum manga bat mapi ulong brio kum malong manga bat mapi bat kai ka ba ujisu ule ngilong ki mama de ka jingkar khu hallelujah ngilong kum ne bengilong ga de na ma ujisu amen Hallelujah ngalap banyak sengau hallelujah napi hallelujah hallelujah ngen pej nak ketin ke jong blai Matius arfun riu ke dekat ke basan penyau hoi haswa bangin poi sekini ke ketin ke jong blai ujisu hadin ba ulatip bakal ada ke poriu ba uhaban yan ya kane ga jing ya ga ba shir khai tam ha ga jing im ga jing ka tin ga jong blai ka ong ba uji su la sngo pisa ha ga man sim bat ula le che get samani lembat ki sunran ga jong bat hang ta ha get samani uji su na ma ka ta ga jing pisa ka ba jur ha u las la ya thu ha ga tin jong blai ba ka ep kala mi na u kum ba jaw ga snam bat ki riu start ki ong haba unu briu udan hakata ka intense suffering hakata ka severe suffering kada kaban kata ka affliction ka jingjen jar ka ba usyam ha ka mensim ka jung nama kata ka jingjen jar ka ba dan ka mensim jung ba ka jing so pisa wat ki tit snam ru ki expand bat ki betai but Jisu dan hakata ke jinglong habadan ke get samani but habau duai wong kopa nama usau tu ke jing sngau shirkai jonggalanti ke bau haban ya yuong kopa lada dong kalat tu ai bagani ke khuri kan laj no nanga nrei om kumbang amon nrei tang kumba me mamon but hadien bala deb ke jing duai na get samani ngin poi chikini ke khot ke ba san punyau Matius apun riu kila kem yau Jisu bat kita kibala kem yau Jisu kila yalam no yau syaka ying ukaya pas urang ba lengdo hakaba kila yalang ginong tho bat kita men basan bat hakata kapor kibala kem yau Jisu Jisu bodoh syaka tau don bat kisenran kini kisenran kita wiari hakti hakecan kat seba ulen Henry hawa udon hapedeng jong kata ke jing ya lenti ke ba kisenran jung kila sakmano kila no yu bad uladon marway ko ki khon ki jong try habangi ya nakabenta ka habangi le eke enam ta ka keteng ke jong try habangi ya ke jing sisa tip ya kata tip ya ke way ba kata kalong banginum dan so many friends around us kiban comfort yangi ringin dan tang marway bad uji surengkat bad pi hallelujah kumalong Shadrach Meshach Abednego hala berabret igi hakalawar ding udan sa way bri ubasa ubami hangta bad utau de uji su hang ni rudan marway patungin lech ke khot ke ban rufulai Matius arfun riu rufulai rufulai ter tungin pej nagi dekat ke bakam hasua rufuai kini kirang baleng do haba kilawan
Baiklah yalam, yau Jisu, siapa yang jok kaya pas kila ong, ba uni ubriu la ong, kila wanra kita kijing parap ki babun jat kila ong ulak ban penjot ya ke temple, bat bante lais ngi pat ya ka. Utau rang ba lengdo kaya pas hawa ulayang ula ong hau, mem ya tu ai ru em, kini ki ya sakhi ayu percaya me, balai mem ya tu ai ru em, balai me sengap jar, Jisu usah sengap jar ben. Keren watang sikan tien ru. Hang ta kedekot ke ban ru fulai. Henry Jisu la chus ngap, ti orang ba leng do udah tu la ong. Ngapen semaya me hau blai ba em. Ba men ya tu hangi. La me long ne em utau Chris ukon ublai. Next. Bad Jisu la ong hau. Me la ong. Badu Jisu ula ong hu mela ong katakamud ho ngalong kun jong blay. The moment he uttered that word, yes, I am the Son of God. Hakataka kalimat bau ong ho ngalong ukun jong blay. Kabamud bau keren ya ka jingsisha bau long kun jong blay. Bat hang tu ketin jom lay ko ong ba ong sisu ba pinyo ilaway yaw kun ubriu habaw syong sakamon gabor baro bat habaw wan hakila o kabeneng men kata urang ba lengdo ulakat ya lagi jan pi kini girang ba lengdo bat uta urang ba lengdo ubadon ya kataka konspirasi ban penyap ya Jisu baro kata bat mentaki ya le ban penyeng ya kita ki sakhi lam le rakhmat chung ubat kemla ndai masnya tu Jisu ya kata ka jingsisha bahoy ngalong ukun jong blai hangta urang ba lengdo ulakat ya lagi jan ngamtip usukat malumala lani udah kat tenge ya lagi jan bat udah ong ulak keren ben blai ngidang don kam ayupat ya ki sakhi hakmi menta pilai asngau ya kejing keren ben belai jenghu pimot kumno kita itu tikila ong kadai ya uban yap tong in sange syang tu tong ya sne sange syang tu bat bu yigidu gerkhot haleluya Jisu kum ublai utip bangahap anya igani kejing syirkai habanya ya gani gajing syurkai kaba sengu syurkai ya gajing im gajonga ning kwa ban pendem pat ya dia kamon gajong kupa kwa ban pendem ya kamon gajong hau kupa ban ngong kum ni ngatho kum ni ngong ba Jisu uladap tip lupa ya ka ai gaban saja step by step uladap tip lupa ya ka ai gaban saja ya ka jing im jung hakamet gajing kum no ken le ya henry ulap pendem ya ladi hagamon ko jong kupa bat u yang haga jing shisha lada Jisu hak to ko por habaki keli hatu melong khon jong blai da Jisu le berjau ong pi ong kum tate la bandai buong ya jing sha ho ngalong khon jong blai bada ka kelimat uladap tip ba ka kelimat bau ong ngalong khon jong blai ba kemut bau keren ya kata kajing sisya nang ta kasdang kata kajing sya le ben hakamet kajong Jisu na kabenta jonga ba jong pi ko kilong kalesen ka bangiyo anang ni kalong ba ngidai ban nut ban keren ya kajing sisya habang idon kam ban keren ya kajing sisya hakit situations ka bangidon kam ban keren bat ngidai ban kebum lani ngidai ban set ya ke sentur jongi habaki briu ki keren ya ke bom shisha persya yangi om ban ya satnya bat ki namar kata ke jing satnya lada ki briu ki keren ya ke bom shisha nam ta jongi ladang i satnya kamon ra ke ru em kamon ra tang ya ke bom so tanat tang ya ke confusion den kata kata Jisu habaki parep ya ke bom shisha ki ong new la ong bangan penjot na ke temple bat kom ta ter sap Hendak habaki keren ni kejing sisya uang habaki keli kejing sisya uang yang lagi sentur baban keren ya kejing sisya
tungen pek Matius tungen pek biang itu go khot ke bah rupu fra de khot ke bah rupu fra Matius arun riu rupu fra tungen dai ke khot ke bah rupu nyau shwa haba kumta haba uta urang ba leng do la ka ya la ki jong ki jan bat ki la ong ba la kli pimut ba unie udai kai ka bai nong ba udai ban ka ba udai ban yo ba ki ong udai ya ka ban yap kumta ki lai ban thiu ha ka khmat jong bangan ne thui pi ha ka to ka por bang puli ka khtin ka jong blai ba ha bang poi ha ka ne ka benta mo ong try mo ong try jisu khu blai shibun ya ka jing pen ko ngu ka jong me khu blai shibun ka tu ka de ka senjam ha ka ban me ong ngalong ukres bat hakataka masun kot ka ktin hang tahi kila le benjame ba ka ktin jum lai ka ong kila ban thiu haka khmat ka chong kini ki breu ki bala shon yo u baro skata kini ki breu ki ba kila sni ya u baro skata ki bala wadong kamno ban yo e kalat ban penyap ya u nama kata ka jing keren ka jing u ka ba ukren persya ya ka jing long ka jong ki persya ya kecing le kecong ki barapa kila yo kumi ni kabu haba kila yo kumi ni kabu ya kaban pen man saw yu ya kaban sho ya kaban le ben yu ngatrai kita le hakata kerukom kabalong tomet hadu kata kila ada bentiu bat kila sho ngatrai sipang la riu nas kadiang sipang la riu sekamon kad baudang pej sekamon la riu sana dien kad baudang pai sedien la riu sana khman kad baudang pai na khman la syak kerdem sana met la ur ramadan kila yeng kila tham ani kamdei ke basting tungen poi pat show Matius kalanong ba arf nyau hang tu hadien bakila le kumta yau jisu hadien bakila bentiu yau jisu Matius arf nyau lanong ba arf nyau hadien bakila bentiu yau jisu hadien bakila syo yau jisu ba bakila le ben yau jisu ngin pej na ka ktien ka jong blai ngakwa bangin kampej detail na ka ktien ka jong blai ya ka e ka ba jisu sha nam ta jongi Matius arf nyau hakabala syai ti kirang ba leng do bat kita men ba sanjung jong upai lang gelaya slash phong jisu ya ka ban pen yap ya u ya ka ban pen yap ya u bat ka ktien ka jong jisu ong hang ta baro simit hadi mola syadap syasyo syatit syabentiu ngatrai kam ka dur khmat jung galaan ki don ki benta ki bala pai ki don ki benta ki bala misnam baro simit u haban sya ya kita ke jing pang ka met jung ban la syai kini kita men basan kilai slash phong jisu ge ban penyap ya u bat kilai lampat ya u hakmat balakhum hakmat jong pilan ti haba kila khum ya u kila ya lamno ba kila IT no ya u ha upon tias pilan uba uling score bala ya lami u saka ying jong pilan boro simin ngatrai uklem yo ja uklem yo ka sha uklem yo ka jing thangan bat kata ka jing sha ka met ka jing la le show pilan batungin pe ya ka khot ka ba khat wei hadu ka ba khat sao Matius arwei khat wei khat sao ujisu te ula yang hakmat utau ling score bat utau ling score upilat ula keli u hadien bo ula keli bon kicing keli ya ujisu wara khmat jong pilat u ujisu sim la juba bai eru em habau keli ya ka bom dai bar haba ki pharap ya ka bom dai andai habau pilat ula keli ya ujisu ong melong usim ki jiu te ujisu la ya thu ha u mela ong nyai dekat wakat ar Henry hakaba mudoi ya udah kita kirang ba leng do bat kita men basan sim la ya thu ai ru em onda kumta upilat lo ong hu mem snau ya ga bakat no kini ki ai ru baki ya mudoi ya me sim la ya thu te ha u wat ka wei ka tien ru kat ban pen ken dit ya upilan
balong ling skor shikadai tongnya senge shang tu haba ladon hakmat jong pilan baik kila parap yu ida kita kijing parap ki babon jan henry shem la jubah batang shikentian ruem henry haba pilan ula keli syapang jisu malong sim kijiu bat ula ya thu kijing sya bat wong ho ngalong bara bau pilat ula keli sibuan kiwe pak kijing keli shem kijing palat ya uji suba ude ban yam henry kini ki breu na magila sni ba gila sni u ba gila ong ba ula kambelai ala die ula kamba ulong khon jong blai bat ude ban yam ha kata kapor u pilat u hab ya ka ban pen sngob ha ya kini ki breu ban ya ka bale ya gajing shisha pi wada kini ka bentaru u pilat ban ya ka ba ule ya gajing shisha ban pelat ya u jisu u hab ya ka ban pen sob ha ya kini ki breu baka keting jong blai ka ong ba u pilat hadem ba ula sempat ya u jisu la aitino ya u ban sa nar pna la aitino ya u jisu ban sa nar pna bat u jisu haban ya gajing ya ka ba syirkai baka bat habang ngapej nak ikot kisla ngalap ba lap sempat ya u jisu da u pilat hadu lai fu khandai sin bat hadien baladap sempat ya u kumta lai alam ya u da kata ka kan hun sipai ka ba khlanbor shikan hun kila alam sakawai ka kamera kabalong ka persecution room kabalong kata ka kamera ban pen saja ban bom ban tiit ya kita ke balarai penrem bat habaladon hangta kila te ya ki ketiga jung hakawai kata ka ding lani hungnar ba kila bom kila tiit ya ka met ka jung jisu ba ka ktien ka jung blai ka ong ka snam ka la slay bat ka jing jot ka bakraw ka la long ka met ka jung bara bagi bom komni kila bom da kita ki shabok ki badan da ki bilor ki badan da ki tiar ki banep badan da ki nar bat haba ki tan ya kata ya shabok na kata ka jing bom joki na ka met ka jong jisu ka milang ka do ka milang ka khlen na ka met ka jong jisu bat kat no ka jing kordet ka jong jisu ndai jisu long ready ban pen lengkot na ka mentai jonga bat jong pi ko ki khun ka jong blai khot cái music team cái one shine kan long ready lupa ko ki khon ka jong blai hatu la dalum dei ba jisu uyang ban kren ya ka jing shisha bangalong khon jong blai kenum lap sakhi ai ru em ba u dei ban yam hrei ula nut ula shem ya ka senjam ban yang ba ban kren ya ka jing sha ba ka tin ka jong blai ka ong ka shem ya ka pan snget sha kila pengian jubor ka khli ka jong kila bom dau ding bakala dong ya ki khli bakala peisha du kita ki thiet khli ha ka khli ka jong jisu ka no ka jing kordet ki balong kita ki sya ki balong bi hadu kata-kata bat haba ki shem haba ki lapen pong ya jisu da ka wei pat ka jan hadin bagi ladap ban le kunta ka ktin ka jong blai ka ong bagi lalau no ita ka jan bat haba ki law ita ka jan nakamet ka jung ban pen pong de ki jan ka jong jisu hi balai ki le khnang i gane bakin yo i bakin da sngo muja bakin da sngo tenan bakin da sngo bang ban yo i haba ki tan baki law ita ka jan da baki law squeeze ki shutan ya ka jan nakamet ka jong jisu ba kata ka jingmong baik kita ki do ki badang don ki balalat ki badang gamet ke jong jisu ki milang na gamet ke jong jisu pat kat no ke jing snow trim kata ke jing pang na gamet ke jong jisu la it yo jisu ban sanar pna bat hadin baladab ya ki aka baro u jisu ong lapendem badu it no ya la ka men sim shauk pa u jong ko ki khon ka jong try da ka jing le ka jong jisu ngilong gum ne ba ngilong ha ka ne ka step hallelujah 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 kublai shibon try jisu ya ka ega ba memele nam ta chonga kublai shibon try jisu ka ega ba memele nam ta chongi ya rap engi ko try bing la ban yang ha ka jing shisha jo ka kthien ka chome ko try
No matter what the circumstances that we have to face, no matter what the severity of the criticism, ki bang la ban ja ke chi mji hre rap ni bang la ban ya hok bangin shakri hok bangin im hok bangin le hok ki baro go try ablay chonga try la ding la long ko mu petras badon ka ding ga chame ko try ablay ba ko ra chonga hre try shim la yang ga jing shisha habaki kli hato melong usran jong jisu ula len ni ga jing shisha Henry atrai ablay jenga la yang pat ubri wala kelabamud try arab ingi ko try la ding la ya jengai na me ko try menor ngi la ya bat me mangi la ye me ko try Henry ngi la ya jengai na me ko try arab ingi ko try ring pat ingi sa sien ko try bangin kren ko try bangin nuot atrai ban ong ho ya ka ege badai go try ban boot ye me ko try ablay ba ko ra jonga Hallelujah, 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 hallelujah. Kublai shibon chi subain, kublai shibon try mela say mela telo ikas nam nam tai chongi go try mela sha nam tai chongi, bagiran kadaw bakrawa ban ong kublai shibon ko pa. Ay ngona mati. Ay ngona mator me sil me la pa ya ching le ran bat pop chong mi la ban ya yang lang ban ruai ke ni ke ching ruai kum ke ching snow yo try jisu Ay ngona Kodor misadyanga mentangap yang ya ching map hey pa ching kon lang brod huble la can tell I can't open shibon Ya kipansnya Senshar halor bar long while I can till I try long while I can tell Jesus called to play nguna ti na try ai ngô emi
ก็กี่คนจง try อยู่บนนั้นก็นี่ก็ no price นี่คิดว่ายากลึงบ้าจงก็จริงทันอยู่คิดว่ายากลึงบ้าจงก็จริงแล้วเดินไปแดงจงพีกี่บกุมกีตาอุจิสุขวาบัญญัติเชมบัดพีอุจิสุขวาบันไอมันเสียมยพีแล้วมาก็ขทีนก็จงบาก็ขทีนก็จงเปลยเขาองตัวลองคลานก็กี่คนจงบัดลองชลูวัดสงบคิวเล่มนี้วัดเชฟเตียงนบ่าวตรายอุเบลยจงพีอุนเล็ดรังกัดบัดพีอุนโอมีโนยพีเล่มนี้กันตัดโนยพีกัมเพร์ก็เอกจิงยากับพี่ยาน้ำตาก็จิงชิชาจงก็ทิ้งก็จงเบลยก็ขบวนกันนี่ก็สเต็ปก็ลองบ่าวเบลยองลองคลานก็กี่คนก็จงลองชลูวัดสงบคิวเล่มนี้วัดเชฟเตียงนบ่าวตรายอุเบลยจงพีอุนเล็ดรังกัดบัดพีอุยอีkita ke jingya lanti ke jong pi yo i kita ke jing ke jong pi wong nganom e no ya pi lem ni nganom kan tat no ya pi bal ka khtin ke jong blai ka ong ba pilong yu bak kodor hakmat jong blai isaya saufulai kan khot ke baning kong blai ong la sil spai pi bang la khot ya pi da ka kerteng ya ya ke jing shisha jong ke tin ke jong em nam ta jong ngala khodi pi da ke kerteng haba pi ya ke jing tenjo lengba ke jing at plung blai ong andon kat bat pi bat lengba jong ka ding blai ong hallelujah wat ngau chap tieng na bang la sil spa ngala khod ya me da ke kerteng melong jong bat haba me ya lengba jong ka Eryong, lembah jingat pelung lembah jong gading, ngalong rengkat bat me, ublay unyarap yangi, bak ngin lek kene kapur ke jing duai, bah ngin pa show try daga donut ke bas ngongu ban ong kublay shibon jisu, yarap yanga ba yarap yangi bangin ya ke jing shisha juga keting ke jome, baradan nap dang cepi ke badan ke jing duai, badan kami ke jing duai, pila ban wan sini khmat dukat bangin dang ya duai, bat ki don ki shakri ke jong ublay ban ya duai bat pi. Hagan ega por, tung le ega jing duai. Ko pa ngi aingo eme ko try. Ngi aingo eme ko pa, namaga ktin ko chome ka bamala ai shangi ko try. Ngi aingo eme ko pa ba koro chonga, namaga ding pna ka ba me mal siu num ta chongi. Ngi aingo eme ko pa, ba me ong ho o, yaga jing shisha, bat nakata kalayat. Yaga ta ka jing dream ka ba me sha num ta chongi, ba me iet ya yangi. Bada try lang ba kata ka jingle ka jing ko ngu ko chome ko try ya ka mon ko jong kupa ko chome ka lalong ka jing ker khu ba ka jing pen im ya ka perthai bar ko wai ba ngi lalong gi ba enjoy ba gi lalong privilege ha ka ni ka por da ka jing sat ka snam ka jong khun je me chi su bada try ablay chonga ablay jang ba khot ngi gi khun ko chome try ya rap ngi ko try ablay chonga try man ai bor ngi ko try i wai pi wai ko try ki ba na ka ni ka ying ko chome ko try try ablay ba koro changa try bangin yang haga jing shisha bangin ya haga jing shisha bangin kren haga jing shisha try wada pedeng jong kita ke jing ke bangingi ya kendo wada pedeng ke bangingi tip ha bangi yang ba ha bangi le kumta ngin kendo shibon ki bam snau tan haga jing em go jingi ringin long ki ba shlur kum ma me kan jisu ngin long ki ba shlur kum ki Daniel kum Shadrach Meshach Abednego Joseph ki we ba ki brigo chame ban jiet ban pen sngo bahai me ban le ka mon ko chong me kubli shibon ko phanam tak ni ka khubor ka ni ka step haga ka teng ka jong chi sung twai amen amen ngai ti ba ka ni ka por hai pastor tiling sia pila ban shong ka ni ka por ublein ka khui ngi haga ni ka sngi amen kublai shibon elder splinter marbanyang ka ketien ka jong blay ka ba utrai ukren ling ba jong pi shangi ba nget iwe pi iwe ngi ngi la yo ka jing ker khu bat kumbangi la yo sngowi ka ya ka khubor to ai ba barbor ngin yeng ha ka jing shisha
Mungkinum compromise henringin yang hakajing shisha kumbaga ketien ka jong ublay ko ang haka shitish kinong Ephesus kalinong ka basaw ka rekod ka ba arpusan ko ang ba bangin buno ya kajing lamler bat ngin kren ya ka ba shisha uway pa uway bat law para marjan ay ba kajing shisha barbor kandan mo hakajing im kajongi ka ay ka bangi le ka ay ka bangi kren kanong hakajing shisha to kan ko por ngin yang ngin ay nguy uk try bat sa ay kajing kurkupan wai ko pablay bi jongangi ay nguy yami kan ko try ba mikren shingi kan ko try ablay bi jongaban pen kan mau yangi ba barbor kan ko try ngin yang hakajing shisha kan ko try banginum compromise kan ko try nginum ya kublay kti kan ko try tang bangin lat kan ko try ya kita ki ek consequences kan ko try henry try ablay bi jonga what haba kajing penshoy ka wan kan ko try bangin ngin kren kalan kan ko try nginum kren ya kita ka ba shisha kan ko try henry ya rap ingi kan ko try bahakum kita ka por kan ko try ngin sngotu kan ko try bangin kren ya kajing shisha kan ko pa klem da shep tiang kan ko try ya ka ay ka ba ngin mat kan ko try ling ba kata ka jing yang ka jongi ba ka jing le ka jongi kan ko try namar ngitip kan ko pa kumba mamem la don ringkat kan ko try but u Daniel kumba mila don ringkat ba u Joseph kan ko try melong ujo u blay kan ko try uban don ringkat bat ngi kan ko try uban pelat yang ngi kan ko try habang ngi dare kan ko try ban kren ya ka jing shisha kan ko pa ablay bi jonga ngi aingo ya me kan ko pa ablay bi jonga namar me himla kular me ong ba menum e no yang ngi kan ko try henry medon ha senda jongi but men long ma me kan ko try kata ka bor ka jongi ngi aingo ya me kan ko pa but ha kan ka por kan ko try ha shiwa ba ki kon jom me kan mi no kan ka jaka try nga dwai ai ba ka jing it ba ka jong blay ko pa ka jing ai ka jong Jesus Christ ba ka jing selok ka jong men sim ba ko kini lai ho way blay kinang shong dap kerhai bat ngi ki real ko ki bran kan ka jaka bat ki bran keleng satlak ka perthai minta shi ki bam jikut ru amen but amen amen tungen ong lang lai sin hallelujah way our life hallelujah hallelujah hallelujah